Paralog, aling ini sengap ya ki kubor nak YouTube jingtip tilada pimpat subscribe ya ke channel subhaban subscribe kena mo pindu bio ya ki kubor ki bantangwan. Katkum ki kubor ha ka arpu pratarik unaitung. Hatu an urlong kloy ka flyover skywalk hasilong. Da ki jaka jong barok ki tenat trekam on pendon kam ka sorkar banduna ka jing khap ngea. Ka jing temu ka sorkar jela ban kam penduna ya ka jing dhengkali hasilong. Lese kandang simpor, Henry kadon pat katu kat ne ki project, ki bala nang penwandur, ban pentrekam, ki ba kentup ya ka flyover bat skywalk. Nalor ki jaka yang kali bat ki jingte ya ka sekretariat batmai, Haniu Shillong Township, ki ban sayarap weng ya ki jing namar ki jing khap ngia bat ki jing dheng kali. Ya kanilai thu dau menteri rang ba u Konrad kongkal sangma, ha bakren syakilat petai kubor, ha kesengi thok ding. U Konrad ulai itu, baka sorkar kaladon jing temu, banle bun teli ki projek, da ke badon bentalang bun teli ki tenat rekam, nadu ke tenat forest PWD MEECL, bat kiwe ki tenat, na ke benta ban pendon kamlang, ya ke jaka jongki. U lai nuk saru ya ke wei, ke jaka ke badai jong ke tenat forest hapulu, ka badang lain, bat klem da pendon kam, ha ke bala IT menta sya ke tenat, penroisor, na ka benta ban penwandur ya ka jingte jingsna ki banlong ki jing bentoy, bat en omla ban le, ki jing pen itenat bat ki jaka penyang kali, u menteri rang ba uloong, babaro ka thong kalong ban penduna ya ka jing khap ngia, bat ka jing dheng kali. Uloong bana ka benta ka sekretariat batmai, ka detail project report DPR, bat master plan, lakmi lenti ban penbiang ha urisau, bat on pen isya ka sorkar la kumno ha uno pra mentau snem nalor kene u Konrad ula batai ru ya ka jingte ya ka skywalk ban kampen pha ya ka jingpen yaso hapadeng ka khendailat bat kiwe pat ki jaka ki pat ba kanong ba Shillong ki balak mi lenti bun phau snem bandon ki surok ki bayaj nalor lane ki flyover kumbalong lem ha kiwe kinong ba le se kin sayo ya ka flyover ka banengkong ha kene kanong ba ha kini ki kandidat snem banwan namar ba ka sorkar kala penkre ya ka jing penwandur bantai ya kini ki surok ki bayaj nalor na serpi sya Rhino Museum ya kane la yathu da menteri rang ba u Konrad kongkal sangma haba jubab ya ka jing kali la ka sorkar kadang la ni ban day flyover hanong ba Shillong wat ha pedeng ka jing bom yo jaka bat ka jing khap ngia ka basir khai u menteri rang ba uloong balada danglong on penjrong susu ya ki flyover syadu ki thany anjali lada dang yo jaka on sanang penjrong susu sya ki wei ki benta ki wadang la banle hapdeng ka jing khap nge ka bajur bat ka jing thmu ka sorkar banwan ra ya ki project ban penduna ya ka dheng kali ka jing kali kalong hatu en urlong kloy kini ki project kum ka flyover skywalk bat ki wei ki project ki bala ban penduna ya ka jing khap ngia hanong ba Shillong haba kali halor karai jong ka sorkar pedeng leng ba ka tenat defense ban pen hapno ya ki jaka jong ka civil cantonment ha India sya ki municipal jong ka sorkar jela like no ki military cantonment ha ka ba ka jingi kren kadang yai bat ki bor badai kmi ha ka bai dai bat kane haba kali halor ka jing bom la penyai da ki boss ban kit ya ki khna school ban penduna ya ka jing khap ngia u menteri rang ba uloong ba ka sorkar jela kala sim ya ka sinjam Henry kane kadang simpor ban pedeng da ki kmi ki pa namar kadon ka jing ye dei bat ka jing sngew ya ka jing sngany ki kun ki kti Henry ula kerpat ya ki kmi ki pa ban pedeng ya kane ka jing persang ka ba ka sorkar kala le da ka ba pentrei kam ya kini ki boss ki balale bat ban penwandur harengkat ka jing sngany ka balabu khmat namar kata ukermen banamar ke jingdon ki bap diang ya ki bos kan sadon ke jing pediang bat ke jing pendon kam ya kini ki bos ki bekit ya ki kena school bat kan long ke jing irap ya baro ban penduna ya ke jing khap ngia kum ban pen ken mau ka sorkar jela kala pelaj pajba ya kini ki bos ki bahap ha ke jing pet jing kmi ka STEMS au kala lengkot mentau snem arah jar pulai bat kidon ki bos ki belas dang trekam nadu bena jeliu mentau snem kublai sibun ngin sai sempat hakiwe ki kubor